Orlog bayi sisen ngi pedang sobhai pi syakane ka YouTube channel ka bakerteng shot leng do. Kalong ke ba pela wa pinyu i nga banga shong hajan yang ka keyboard. Kade ke jingtem ka ba ngam ju melen bantem ngam ju nang bantem. Kawai ka ba sutanat kalong ka keyboard lada pikta kasawa. Kamlong kum ka kita ka ba lada pim nyon tenge ya ka kam sawa ya keyboard ke sawa lada pim nang bantem ro. Kidon kiru start ki bong don't expose your weakness. Wadnam that madan ya ka jing telat jong pi. Henrei ngajiat ban yaj da ka lenti ka ba don kiru start ki bong pade let your life be an open book. Ai ba ka jing im jong pi kan nong ka kot ka ba kiwe ki la ban puli. Te walangam danang bantem nga persang bantem bat nga kerpat de pi ba modam sui ai kindon ki jingduna hang neng tai habang atem me ni ka jingroi kani ka jingroi ka ba ngan roi pedang jong pi menta ka kerteng jong ka kalong jing e ka syam nga la shnai ka ni ka jingroi ya ki artli ki dekhot nang ta bat ka chorus bat ya ka chorus ka ba ar pade ngala shim kliang na ka to ka jingroi phareng ka bong Jesus paid it all. Te kata ka de ka jingroi ka bangan ai pedang jo pi ha kane ka por. Kuli shibune ba pi sha skor ya kane ka jingroi but nga kerpat de pi ba lo bahaban subscribe ya kane ka channel jongi ka ba pin lang la ban yos ngau shu ki jingroi ki bangin nang upload ha ki singi ki banang wan. Kuli shibun. Kisnem ngala sakma kum umatla ngaya rumah wadla usha halor ding pna ngam tip uya nama jong ngalong mewat yang dalakasna metit yang ngam shem sunyu kato kisnem ben banjing jong thiệt yang long trai jong pop lasa dak nam no ben khôi kum kayo kasngi jing le jong ya mi atrai kisa narna ngam ju ken mau jing sha jong mi kat no atrai long mewat yang dalakasna metit yang ngam shem sunyu kato kisnem ben banjing
jong Bob lasa dak namen no ben khôi kum kayo la thiệt yang long trai jong Bob lasa dak na